Ha ka 13 tarik mynta u bnai jong u snem 2024, ka Election Committee jong ka Voice of the People Party ka la ïoh ban rai ki kyrteng jong ki candidate ki ban ïaleh ïa ka election MDC na ka KHADC bad na ka JHADC. Ki kyrteng ki ban ïakhun na ka KHADC ki long kumne harum. Na Nongpoh, Bah Matthew Makdoh, na Umsning, Bah Banrikius Nongsteng, na Sohryngkham, Bah Bill Clinton Wankhar, na Mawkynrew, Bah Seiborlang Warbah, na Nongkrem, Bah Kitbor Syiem, na Langkyrdem Laitkroh, Bah Shemborlang Rynjah, na Nongshken Manbhalang Thabah, na Shella, Bah Asanlang Wanswet, na Mawsynram, Dr. Rivenson Shangpliang, na Sohra, Bah John Thabah, na Mylliem, Kong Aiban Daplin Nonglait, Laban Mawprem, Bah Danny Langstieh, Nongthymmai, Bah Winston Tony Lyngdoh, Mawphlang Dingïei, Bah Lanster Marbaniang, Mairang, Bah John J Basaiawmoit, na Pariong, Bah Paul Sohkhlet, Langrin, Bah Owerlin Imyong, Mawshynrut, Bah Birbor Riangtem, na Jirang, Bah Apkyrmen Lyngdoh, na Umroi, Bah Isnei Hing, Mawkhar Pynthorumkhrah, Bah Strong Pillar Kharjana, Jaïaw, Bah Denzil Renyat Chen, na Mawlai, Idilson Kharmnuid, Nongspung Sohiong, Bah Pyrkhat Nongrang, Mawkyrwat, Bah Pynkhawboklin Kharjahrin, Nongstoiñ, Bah Marbiang Nongsiej, Rambrai Jyrngam, Bah Bointyri L Lyngkhoi. Ki kyrtong na ka JHADC pat ki long na War East, Bah Isak Shylla, War West, Bah Batskhem Hayong, War Central, Bah Jamshaphrang Pohtam, na Nartiang Wahiajer, Bah Yowanmi Maria, na Modap Umladang, Bah Chambor Rymbai, na Mynso Nongjngi, i Kong Laiawanlam Jinghun Khriam, na Mynsngat Khanduli, Bah Darap Biang Mulieh, na Barato Mukroh, Bah Sarlangki Dkhar, na Shangpung, Bah Hame Shaniah Suiam, na Jowai South, Bah Ïaibatlang Talang, na Musngat Rngat, Bah Dawanmehi Rymbai, na Sutnga Narwan, Bah Lamsuk Lastang, na Narpuh, i Kong Dewi Tongper, na Mukhla Ummulong, Bah Nehemiah Lambare, na Mudmai Nongkhroh, Bah Klosri Lalu, na Shiliang Myntang, Bah Darimihi Liam, na Mowkaiaw, Bah Rimiki Neiang, na Raliang, Bah TZ Dkhar, na Mihmyntdu Nongbah, Bah Grestus Susngi, na Jowai North, Bah Andrew Shullai, na Sutnga Nongkhlieh, i Kong Lasbon Sympli, na Sumer, Bah Dakinkor Talang, na Bataw Lakadong, Bah Livenson Suchiang, na Tuber, Bah Delemon Phawa.